Jai mah. Pelan tutup sedang keren sih. Dengan pelak ini kan bukan roy kan par kan ke area nang bagi baik kinyo ban. Ka Umroi district jongka mabu ribhoi presbytery haka pratarik nailur arhaja art paulai lingba ka rural social economic and life development committee kala pelaj daki sembai dokha haka wekawa ha Umroi shibenta ka jingada ya kamariang nalor ki kam baka syakri ha kam jongoblei lathe sau phau kilo ki sembai dokha haka tekawa ka baki jukhot kawa kerwa bahap hapo uput usam ka dorbar shnong Umroi pelun haribhoi yakini gijing lek the sambai dokha hakate kawa lawan shimenta de uba o kharpuri ubit officer ka soil and water conservation Umroi bit house kum ukong san batla sakhilang ru ta gijing danlang u reverend kharkrang uba pb seliang chairman ka dorbar shnong Umroi pelun uba shalan seliang secretary ka tega committee uba kansai ningnong secretary ka dorbar Umroi pelun bat kiwe Teng jongka senong Umroi ru biok lang pa kanikawa. Di kumban situ akan dika step pengidap na kajing skokumen pada kaliang jongka SELD jongka Umroi district kalapai kamat ban pendek pensa yaki doa pat pelat sembai ha kanikawa kaba labananam ha kanika dong katan kejungi lada amdi bedon kanikawa ngingek banginum yo ya kasenong Umroi nama kadi kanikawa kapala penyo ya kasenong Umroi. Di hari ini kisnem kita berada nak kalian jongka sengsam lah Umroi pelun ru, syai jongka lockdown kita dapat penlat, ya ki dok ha dok penat, bat kita bu ru kisain but, ki bangi UI tingkren mentah ki kisain but ki yang kum kajing maham, ba ya kino ki balik persyak nak betah ki ba syok dawai nak betah ki ba penyap dusman ni ki doa ki beranakan ni kawa Umroi ki labu kajing maham, bat syua kalau lockdown makan mau barang kalian jong kisipai rangmen nang teru. Kila persyang ban wan tong de kijar namar bahak ni kawa ngim syakru ban kawang jar datang dak ba tang yi kinong kwai ki ba kwai de uryang ni sya tiak tu kesnem syak lockdown nak liang jong ki dor basnong dekat pakai jingtri lang pakai seng samlang ngila ban be akrat yaki namar ni kawa ka de kawa ka bahap apa ka jingpek ki jongi ka jingri ki jing sumar ti hak ni ka step ngidap ka jing skokmen bangin sayo ru yaki ni kisembai dokha haka bangin nang roy susu nalor ka pagila don lupa. Tiga ika bangidon ban pensno hang ni kalong bangin ai kublei si hajar mu ya ka SELD kepala yarap ban penyo ikan iki sembai dokha lengba isar kharpuri ibulong ibit officer jong kanika soil and water conservation Umroi bit ti kublei sibun ya kanika jing pai kamat go jong pi hakane hakabide pakanika jing perlak ikini gi dokha hakane kawa Umroi go jogi kabangadon ban penpau hang ni namar ba kabayat lengba kanika wa kidon gilai tidi dorbasnong kibak hambun kahap hapok ka area ke jongki ka dorbas nong nongra ka dorbas nong Umroi madan ba ka dorbas nong do berti kini kilai teligi snong jingkentu hakane ka step kalong bangin yasim kya hakabide ban pek ban i ban ri ban sumar bat ban pentrikam ki adong snong ke jongi namar baladangim sim kya kabumut ba kibasim kabu kiriusum kabu kinwan ban penyap dusman ni kidok ka do panat mar kumba ngitip bagi dok kha dok penat kubla keren di pastor kide ki ba uble ulai na bentaban bersabam yangi ya bagi kwai kemut gi kwai tang ban obam kalau gaji tunat tekan itu ye pi gi kisdam gi menta haduk kali klipmat bubun gi nong kwai namo te na kini gi snong gi marjan gi juan kwai gi juan samit hang niru bat ki bun gi dok kha leng ba gaji wan kwai gi jongki tekan ni kala pen isi sha badi leng ba gaji simkya gi darbar snong ba sing samla Umroi pelun bagi ni kidok kha dok penat akan ni kawa Umroi kilande kilang sa tenang ni sekhamat lengba kanika jing organize jong ke SELD pan pelat yang ini kesembai dok kha kan pen mau biang nyangi bangin ya simkya bandri ban sumar ya kadi kawa Umroi bat ya ki jingdon jing em gibran hapo ka jongka kidok kha kidok penat bagi wi ki jing thau gi em gibran hapo Step kalong ka step ka bakarpang na benta kani jongka SELD jongka neka Umroi district ke sukumen ba pila khot yang asakaneka step bangan yadon kat bati
nama ngaruk ngalong we naki bangaju sutunat haba perkhat ya kamariang namar balai bunsin habangai kendu batki rangba sinong ngijuya keren ha sepang kane ka NRM kabadai ka Natural Resources Management kaba ublay ula a yangi ba ngin penankam ya kane ka may mariang kaba ulabu nadu kaba sedang jom kane ka perthai di dokumen sibun ba i chairman ba i secretary kilaywan sanga hapo ba ngidon hapo office kilay thu khana yanga sepang kata ka jingtrikam jongka SELD jongane ka district Umroi te ngaru daka basukumen ngala kuloy ban yarap yakane ka kam hana step ban penyo yakini ki sembai dokha di laong i secretary bangan long uwe naki chibgas hakan ka step tenga priang subhai kan ka por ba kei ka ba nginne akan ka por kolong ba ngin pene pensa yakane ka memariang ka jongi kabalong khamtam ya kiding kisi kabalong kemai mariang keba ai ketakal air keba kuj bangin ring mensim bat bangin penihar mensim nangta lingba jong kanika klau ka betap ka bangidon hakini ki area ki jongi kinmi bun teli jiwa kiba kala ban konsep makabanta kanika memariang ka jongi lada kini ki klau ki betap Kimdon hakane ka area ka jongi kamut kini ki kane ko umbu tangkat no kansa terkhong no te nata kadaw nada kerpat efi ka sinong thau kibadon kata ka bor pan pej ya kane ka jingbha jingmiat jong kini ka sinong hakini ki area kalong ban pene ban pensa nang kongi kiding kisi nangta nakaliang jongi ke office ru yele ban pentung ki ding nang ba kanlong ka jimentoy na bantaka sinong ka thao ka jongpi te ni pan babun sin ki briu pat ki lek ban thang no da kading te lada ki thang no da kading ta kamut ki tu giding ki si ki bai ni a jing yarap ka sulong ka jingle no ai te nata ka daw ngada kerpat hanak por bangin simkhia ban penne ban pensa ya kane ka mai mariang ka jongi te hakan ka step ro nidon kane ka ya ka ba ubreula ai kalong ba hapo jong nitip bekidon sibun kita ki jingthau ka badon jingim te lingba jong kini ki jingthau ka badon jingim ki ba ubreula bu ni hakan ka step ngin nyarap ban ai kini ki sembai dokha khrang ba kane ka wa ka ba don ha kane ka snong ka jongfi kanlong ka ba kibriu kinang man smuthu susu ban penne ban pensa om tang ya kamariang ndrei ye ki jingthau ka ba im baro ki badan hapo jong kane ka me mariang te